la sdang noh ïa kane ka por jong ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit kiba ïeit ba lah ban ïa poi ha kane ka por. U Blei un da kyrkhu ïa phi shikatdei eh lyngba jong kane ka por kaba kordor bad kaba kyntang kaba ngi don ha khmat jong U Blei uba khuid. Te nga khot lang ïa ngi baroh sha kane ka jingmane bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Te ngin ïa duwai. A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba ngi don hapoh jong ka ïing kaba kyntang ka jong me ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, bad ban pyndon burom ruh ïa ka kyrteng ka jong me. Shimti ïa ngi ko Trai naduh kaba sdang jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Ïalam ïa ngi da la u jong U Mynsiem Bakhuid. Pynkyntang ïa kane ka por da ka bor Blei ka jong me. Ba kiei kiei baroh kiba ngin ïoh ban pyndep kin long, A Trai ba ïeit, ba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong me. Shim ïa ka por kaba sah baroh. Ka kyrteng ka jong U Trai Jisu ngi duwai. Amen. Te ngin ïa shakri lang ïa U Blei da kaba ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 225. Jingrwai kaba 225. Ka gospel Blei la wan na jngai bah sha ngi. To sngap ha ngi ka kren, ka ïaid kylleng ka ri. To ïeng, to ïeng ban sngew ïa ka, ka jingpynim men ïoh sngewbha. Jingrwai kaba 225. Ka gospel Blei la wan na jngai bah sha ngi. To sngap ha ngi ka kren, katto katne ki bynta na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, kaba pynkynmaw ïa ngi lang baroh. Te ngin ïa phai lang na ka kitab Ki Nongbishar, ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 4 haduh kaba 8. Ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 4 haduh kaba 8. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, dkhot 14 haduh 16. Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 14 haduh 16. Ktien ka jong U Blei ka kren: Te U Trai u la ong ha u Gideon, u paidbah u shu dang bun pynban. To ïalam arsut ïa ki sha ka um, te ngan tynjuh ïa ki hangta na ka bynta jong me. Bad kan long ruh ïa uba ngan ong ha me, une un leit bad me, uta keiñ un leit bad me. Bad ïa uba ngan ong ha me, une un ym ïoh leit bad me, bad un ym ïoh leit. Kumta u la ïalam arsut ïa ki paidbah sha ka um. Te U Trai u la ong ha u Gideon, uno uno uba jliah um da la u thylliej kum u ksew u jliah, ïa uta men buh kyrpang. Kumjuh ruh uno uno uba dem la ka khohsiew ban dih. Te ka jingkheiñ jong kita kiba jliah da kaba kynthup da ka kti ha la ka shyntur ka la long 300 ki rangbah. Hynrei kiba sah na u paidbah baroh ba dem la ki khohsiew ban dih ïa ka um. Bad U Trai u la ong ha u Gideon, da kita ki 300 ki rangbah kiba la jliah, ngan pynim ïa phi, bad ngan ai noh ïa ki Midian ha ka kti jong me. Bad to ai ba u paidbah baroh uwei pa uwei un leit sha la ka jaka. Kumta ki briew ki la rah jingbam ha la ka kti bad ki turoi jong ki, bad u la phah ïa ki paidbah Israel baroh uwei pa uwei sha ka ïing jaiñ. Hynrei u la bat ïa kita ki 300 ki rangbah bad ki paidbah ki Midian kiba don harum jong u ha kata ka them. Phi, phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa la ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Lymne kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka shang, hynrei ka dieng pynïeng sharak. Te ka pynshai ïa baroh kiba ha ka ïing. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ka jingleh babha jong phi, bad ïoh ïaroh ïa u Kpa jong phi uba ha ki bneng. Blei un kyrkhu ïa kine ki bynta kiba ngi la pule ha kane ka por. To ngin ïaleit lang ha U Blei ha ki jingduwai. A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng. U Blei uba ka bneng ka long ka khet ka jong me, bad ka khyndew ka long ka jaka ïuh kjat jong me. Ngi wan ha khmat jong me, A Trai ba ïeit, kum ka balang ka jong me, ban dem ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me, ko Trai, bad ban ainguh ïa me. Ngi don ka daw kaba khraw eh ban ainguh ïa me, namar ba me la pynim ïa ngi. Lem bad U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi long kumne kumba ngi long dei namar ka diengphna ka jong u Khun jong me ko Trai. Ngi ainguh ba me la ïalam ïa ngi. Me la don ryngkat lem bad ngi lyngba kane ka taïew kaba la leit baroh shi taïew. Bad ngi ïa wan lang ha khmat jong me ko Trai ban ïa ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me namar ba me la don ryngkat. Me la da, me la ker, me la ri, me la sumar, me la kdup, me la rikhop, me la ri kyndong ïa ngi na kane ka pyrthei kaba sniew. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me la bsa ïa ngi kum ki khun ki jong me. Me la ai ïa ngi ka bam ka dih, me la ai ka kup ka sem, me la ai ka jingnang jingstad, me la ai ka spah ka phew, me la ai ruh ki jingdonkam baroh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me ba me la ai ha ngi ïa ka jingim. Mynta Trai ba ïeit, ngi ainguh ïa me namar kiei kiei baroh kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi lah ban ïakynduh ha ki rukom ki jingjia kiba pher bapher. Kine baroh ko Trai ki dei ki jingpynïaid kiba stad ki jong me, ba men ïoh ban saiñdur ïa ka jingim ka jong ngi bad ïa ka jingïadei ka jong ngi bad me ko Trai. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ka ktien ka jong me, ïa kaba me la ai ha ngi, ha kaba ngin lah ban bsa ïa la ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kumne A Trai ba ïeit, ngi wan ha khmat jong me ban buhti ïa kane ka por kaba sah jong ka jingshakri ka jong me. Pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei. Haba ngi don hapoh jong kane ka ïing kaba kyntang ka jong me A Trai, ai ba ngin klet shipor ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi baroh kin her sha ka khet ka jingisynei ka jong me ko Trai. Bad to pynshai ïalam ïa ngi da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïaid bad un khie laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Ïarap A Trai ba ïeit ha kaba ngin pyndem ïa lade ban sngap ban shahshkor. Aïu me don ban kren lyngba ka ktien ka jong me ha kane ka jaka, ba kiei kiei baroh kin long kiba wan ban tuid na ka khet ka jingisynei ka jong me. Bad ïalam ko Trai ba ïeit da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ïa la ka jong ka balang ka jong me. Ngi ainguh ïa me ba me la seng, me la pynïeng ïa kane ka balang ba kan long ka dak jong ka jingsakhi ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Mynta nga duwai A Trai ba men don ryngkat lem bad la ki jong ki shakri ki jong me, i pastor in charge jong ka balang, ki tymmen basan, ki dkhot jong ka komiti balang ko Trai. Ïarap da don ryngkat bad ki ko Kynrad ba ïeit, ba kin ïoh ïa ka mynsiem jong ka jingïaieit, ka jingïalong kawei na ka bynta ban pyntyllun ïa ki kam jong ka balang ka jong me ko Trai. Bad ba kin lah ruh A Trai ban bsa ïa la ki jong ki khun hapoh jong ka balang da ki jingbam kiba kynja mynsiem lyngba ki sngi ki por baroh. Iwei pa iwei i dkhot jong ka balang, naduh iba rit tam haduh kiba san tam, don ryngkat bad ki da kaba ma me ko Trai ba ïeit men ïalam, men kdup khop ïa la ki jong ki ksang ti Blei ki jong me. Wat shah ko Trai ba ïeit ba ka pyrthei kan ïoh ban rong bad ban tuh noh ïa ki ko Kynrad. Hynrei bat skhem ïa ki ko Trai ba ïeit ba ka jingngeit ka jong ki kan long kaba khlaiñ, kaba neh, kaba skhem. Wat hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiba bun kiba ngi hap ban ïaid lyngba. Trai ba ïeit, ngin ïeng ha ka jingngeit bad ka jingshaniah kaba tang ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong me. Ïa kawei pa kawei ka rympei ïing hapoh jong ka balang, men ïalam, men don ryngkat lem bad me, bad ngi, bad ki, ko Trai ba ïeit. Nga duwai men kyrkhu, ko Trai, da kaba men isynei ban shimti ïa la ki jong ki khun ki jong ka balang ka jong me. Ïa ki bym shym lah ban poi hangne ban ïa shakri lang ïa me na ki daw jong ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïashem ki jong ki. Hynrei me tip kham bha ma me, ko Trai, na ka bynta iwei pa iwei. Kito kiba la jngai noh na ka ïing ka jong me. Trai ba ïeit, kren ïa ki katba ngi dang ïa duwai na ka bynta jong ki. Mynsiem Bakhuid jong me un pynshut, un ktah ïa ki, ko Trai, ba kin wan phai pat sha la ka jong ka sem ka jong me. Trai, kito kiba don hapdeng ki jingpang, ki jingshitom, ki jingtlot, ki jingñiuh na ki met ki phad ki jong ki, la ki don ha ki ïing ki sem, la ki don ha ki jaka sumar kiba pher bapher. Trai ba ïeit, katba ngi dang ïa duwai ruh na ka bynta jong ki, u mynsiem jong ka jingpynkhiah un rung ha ki, un ñiad, un sait, un pynkhuid ïa ki, ko Trai ba ïeit. Un pynthong pynkup pat sa shisien da ki met kiba koit kiba khiah, khnang ba kin lah ban ïeng, ban ïaid, ban trei, ban ktah, bad khamtam ban shakri ïa me, ko Trai ba ïeit. Ngi kynmaw ruh ha kane ka por ïa ka jingduwai na ka bynta ki khun jong ka balang ki jong me, kiba don shabar na la ka jong ka ïing ka sem, shabar na la ka jong ka shnong, shabar na la ka jong ka balang, kiba leit na ka bynta ki kam ki jam, ki jingtrei, ki jingktah bad ki jingpule kiba pher bapher sha kiwei pat ki jaka. Kumba me la don ryngkat bad ki hangno hangno ba ki don, ko Trai, men pynsngew ki jingdon ryngkat bad ki, men kdup ïa ki, men da, men ker ïa ki, men pyllait na kiba bun kiei kiei kiba lah ban ïashem, ban ïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Trai ba ïeit, nga duwai ba men shimti ïa kane ka por jong ka jingshakri ka jong ngi hapoh ka jingïalam ka jong me, ko Trai. Sngew ïa ngi ba ki jingduwai ki jong ngi, ko Kynrad, ba kine baroh ngi dem, ngi duwai, ngi pan bad ngi kyrpad tang ha ka kyrteng ka jong U Trai, uba long U Nongpynim uba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Te kane ka por ngin ïoh ban pyndep ïa ki kam jong ka balang. Ki parabangeit ba ïeit baroh na ka balang bad na kiwei pat ki balang kiba ju ïoh ban wan synran ban ïa ai mynsiem lang ïa ngi ha ka jingshakri ha kum kane ka por. Na ka liang jong ka balang ïa ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai. Ngi ai khublei ruh ïa kito ki parabangeit lem ïa kiwei pat ki bym lah ban don ha kane ka ïing ka jong U Blei. Hynrei ba kum ka balang ruh ngin sa ïoh ban pyllait ïa kane ka jingshakri lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ka jingkhublei ïa phi ruh ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba im bad uba don bor tam. I nongkren hapdeng jong ngi i long i Reverend R.F. Kharkrang. I Pastor, ngi sngewnguh shibun eh ïa U Blei uba la ai phi ka met kaba koit kaba khiah ha kaba phi la lah ban pyndep ïa ka jingshakri ka jong phi ha kaba bun tylli ki snem ha ka KJP Synod Sepngi. Bad mynta i Pastor i la shongthait na ka kam jong ka KJP Synod Sepngi. Hynrei ba dang ïa bteng pat ïa ka kam ka jong jingshakri U Blei da ka ïalap ïa ka gospel ka jong U Blei ha ki por baroh. I Pastor R.F. Kharkrang i don mynta ïa ka kyrteng balang ha ka Balang Presbyterian Ri Samthiah, Mawkhar District, Shillong Ri-lum Presbytery. Katto katne ka jingtip jong ngi kum ka balang na ka bynta i pastor. I pastor i la don ha ka Sohra Presbytery kum u pastor in charge ha ka balang Presbyterian Nongsawlia. I la long ruh u pastor jong ka Industrial Mission. I la long ruh u chaplain jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Bad i la long ruh u pastor ha ka Mairang Presbytery bad Mawphlang Presbytery. Kita ki long ki jingtip kiba khyndiat kiba kum ka balang ngi don ka jingtip. I pastor i la ban ai, la don ka jingtip kaba kham bniah ha shuwa ban ai ïa ka khubor ka jong i. Pastor, na ka liang jong ka balang ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi bad ngi pdiang ha kane ka por da ka mynsiem jong ka jingsngewieit bad ka jingkmen ïa kaba phi la lah ban pdiang ïa ka jingkyrpad rit jong ka balang ban shim ïa kane ka bynta kaba khraw kaba kyntang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Ngi ngeit skhem U Blei u don ka khubor, pastor, lyngba jong phi ïa kaba u la shon shap ha ka dohnud ka jong phi. Bad kata ka khubor kan long ka jingkyrkhu mynsiem ïa ngi kiba don ha ka jingïaseng bad ïa kiwei pat ruh kiba ïoh ban sngap ban shah shkor lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ka jingduwai ka jong ngi, pastor, ka long ba U Blei un pynskhem, un kyrkhu ïa phi bad un ai bor ïa phi da U Mynsiem Bakhuid ba kawei pa kawei ka kyntien kaba mih noh na ka shyntur ka jong phi kan long kaba la pynsah mynsiem da U Mynsiem Bakhuid bad ban pynskhem ruh ïa ka na ka bynta ka bor jong ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Ngi phah ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi, pastor, lem kane ka sem ba U Blei un ai phi ka met kaba koit kaba khiah bad khamtam eh ha ka jingshakri kaba phi dei ban ïai bteng ïa ka jingshakri ban ïalap ka gospel sha kiwei pat. Ha kane ka por ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh bad hadien ba la dep lum ïa ki jingainguh nga kyrpad ïa i Mr. J. L. Nonglait ban duwai pynkyntang ïa ki jingainguh. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka janmiet jong kane ka sngi ba khraw ba kyntang, kum ki bangeit, kum ki shakri jong me, ngi wan ïa ka ban ainguh, ban ïaroh, ban pynkhraw, ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. Namar me long Blei ba khraw, ba don bor, ba lah ban leh ïa ki kam ha ka jingim ka jong ngi kum ki shakri ka jong me. Ngi ainguh, A Blei, kaba me la pynïoh ïa ngi kane ka lad ban wan ban rung ha ka ïing jong kine ki shakri jong me, ban pyndonburom, ban pynkhraw, ban kyntiew ïa ka lama gospel ka jong me hapdeng ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet. Trai, ha kane ka por, A Blei, ngi wan ha khmat jong me, ngi duwai kyrpad na bynta ka jingshakri jong ngi ha kane ka janmiet. To isynei ban long ryngkat ma me. Haba ngi kyntiew ïa ka burom ka jong me, Trai, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. To isynei Trai, men ïai kyrkhu ïa ngi kum ki shakri ka jong me. Ha kane ka por, A Blei, ngi duwai na ka bynta u shakri jong me ruh ba la don ka bynta kaba khraw ban ïalam ïa kane ka jingshakri bad kumjuh ruh ban sam ïa ka khubor, ïa ka ktien ka jong me lyngba kane ka janmiet ha ngi kum ki shakri jong me. To isynei ban pynkup, A Trai, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me, haba in bet ïa ka symbai, ka ktien ka jong me hapoh jong ngi ha kane ka balang, ba ngin ïoh mad, A Trai, da ka jingkyrkhu na ka bynta ka khet jingisynei jong me, ba ngin lah ban pyndonkam ïa ki, Trai, ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïohsngew, haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong me. Trai, ha kane ka por, A Blei, ngi wan ïa ka ban shakri ruh ïa ka kyrteng jong me lyngba kane ka jingai ka jong ngi, Trai, kaba me la kyrkhu ïa ki kam ki kti ka jong ngi. Trai, namar kata ngi buh ktien, nga ong, ha khmat jong me ha kane ka por, ïa kaba me men pynkyntang pynkhuid ïa ki, haba ka balang ha kano kano ka jaka pyndonkam, A Blei, kan long ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi aiti ha khmat jong me, Trai, na ka jingshakri jong ngi naduh ba sdang haduh ba wai noh, ba kiei kiei baroh kiba ngi pyndep ha kane ka janmiet, ha kane ka jingshakri jong ngi, long da ka jingïalam, ka jingmyntoi jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka por ba sah baroh ngi aiti ha khmat jong me, Trai. To pdiang ma sha shkor ka jingduwai, ka jingkyrpad ka jong ngi. Ma ngi ngi dem duwai, ngi kyrpad ha ka kyrteng U Jisu, Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Naduh mynta sha ki bymjukut ruh. Amen. Te ngin ïa bteng pat ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kaba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 223. Ka jingrwai kaba 223. Kan ïaid ka gospel Blei shaphrang sha kylleng ka pyrthei, ban roi, ban roi ha ka balang, mynsiem to ai ban tei. Kin mih bun hajar ba la pyllait na jingdum tliw ban im. Na India ngi kin wan riewshait ban ïaroh Nongpynim. jingrwai kaba 223. Kan ïaid ka gospel Blei shaphrang sha kylleng ka pyrthei, ban roi, ban roi ha ka balang, mynsiem to ai ban tei. Kin mih bun hajar la pyllait da jingdum tliw ban im. Na India ngi ïeng ban riewshai ban ïaroh nongpynim. Ka jingput rupa Jubili kan sa wah ri khlaw. To wan u paidbah dang step hi, wat jingpynim bakhraw. Ka ïing ba kyntang Trai nangtei, pyndem ka kti jingthoh. Ïa kan ba sa nongrim pyrthei, ngin sei ka jingïaroh. Jingduwai ki riewkhuid kin kiew, kum jingainguh ba im. Jingïaroh Sion ai kynriew, jingkyrsoi u mynsiem. Sa khyndiat hi ïa kane shem, itynnad kum ka sngi. Kin ïaroh jam ha ki jingtem, ka jingjop Kalbari. Nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ai khublei ïa phi kum ka balang baroh kawei, bad khamtam eh ïa ka program committee jong ka balang, kaba la ibit ban ai bynta lang, ban ïashim bynta, ban ïashakri lang ïa U Blei ha kane ka por, da kaba sam ïa ka khubor na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te khublei shibun eh na ka bynta ki jingpdiang sngewbha ki jong phi bad ki jingpynithuh ki jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba u la ïalam bad u la don ryngkat lem bad nga kum u shakri uba rit jong U Trai. Hadien 41 snem jong ka jingshakri ka jong nga, naduh ba nga long pro pastor, haduh ba ngan da shongthait na ka kam sharai balang, khlem sngewthuh, 41 snem ka jingshakri nga la ai. Bad nga sngew ban ong ba nga la pyndep ïa ka mission. Wat la nga la shongthait na ki kam sharai balang, hynrei ngam pat shongthait kum u pastor. Nga ainguh ba u ai ha nga ïa ka met kaba koit kaba khiah kumne kumba nga long. 70 snem mynta nga la ïaid ha ka rta ka jong nga. Ngam pat kynmaw ïa lade ba ngan dih dawai. Ngam ju ba ïong khlieh, ngam ju jyrhoh, ngam ju set ryndang, ngam ju synriah, ngam ju suk kpoh, ngam ju pynhiar, ngam ju donkam dawai. Te nga sngew ba lada don ki briew kiba kum ma nga, ki hospital ki hap khang khyrdep. Te nga ainguh ïa U Blei ba u ai ha nga ïa kane ka met kaba koit kaba khiah kaba nga dang lah ban ïaid ban ïeng ban leit ban wan kylleng kylleng. Ba ki briew ki khot ïathuh khana ïa nga, ki balang ki khot ïathuh khana, ngam ju kylli lait kali ne em. Kat kaba ki khot kaba nga lait nga pdiang. Dei ban ïaid kjat 2 kynta 3 kynta ruh nga dang ïaid hi haduh mynta. Mynta kane ka Shillong Run hangne ba pynlong da ka Synod, nga dang wan ïa mareh marathon. 10 kilometer nga mareh tang 1 kynta 15 minit. Nga ainguh ïa U Blei ba u ai nga ka met kaba koit kaba khiah kumba nga long kumne haduh mynta. Bad un dang ïai long kumta ruh haduh ki sngi kiba kut jong ka jingim ka jong nga. Te pastor in charge ba long u para jong nga, ka balang Hynriewsamthiah, tymmen basan, ki dkhot ka komiti balang, para bangeit kiba ïeit baroh, ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor tam, kaba ha khlieh tam eh ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ïa don lang ha kane ka por hangne. Ka dei namar ba U Blei u la wanlam ïa phi hangne. Kane kam dei kaba phi shu poi la ka poi kum ka jingkynjar ryngkat lane kum ka accident. Dei ka dei ka plan kaba U Blei u la pynpoi ïa phi namar u don ei ei ban ai ïa ngi ha kane ka por. Te haba ngin ïaid ban ïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, ka bynta kaba nga la buh ka long ban ïasyllok lang ha kane ka por na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7, tang tu ki lain kiba na khmat jong katu ka dkhot, kaba ong kumne: Bad U Trai u la ong ha u Gideon, da kita ki 300 ki rangbah kiba jliah ngan pynim ïa phi. Bad U Trai u la ong ha u Gideon, da kita ki 300 ki rangbah kiba jliah ngan pynim ïa phi. Namar ka pop ba ki khun Israel ki la leh ka la pynijli khmat jong u briew bad khamtam ha khmat jong U Blei. Khun ki Israel ki long ka jaitbynriew kaba la jied jong U Blei. Bad U Blei u khmih lynti na kane ka jaitbynriew ban long ka sakhi ïa ka kyrteng ka jong u ha kane ka pyrthei. Hynrei kane ka jaitbynriew ka la leh ïa ka pop pynshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kumta U Blei u la sympat, u la ai jingsneng ïa kane ka jaitbynriew ka bym nang ban ainguh ïa U Blei. Blei u la sympat ïa kane ka jaitbynriew ka bym nang ban sngewnguh ïa ki jingkyrkhu kiba U Blei u la teh ha kane ka jaitbynriew. Kumta Blei u la aiti noh ïa ki ha ka kti jong ki nongshun. U Blei u la aiti noh ha ka kti jong ki nongwei ki ban knieh noh ïa ka jingsynshar kaba laitluid ha la ka jong ka ri. Lada ngin phai na kane ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 6 naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. La ong hangne ba ki nong Midian ki la wan ban hiar thma ïa ki Israel. Ki nong Midian ki la wan hiar thma bad ki la jop ïa ki Israel bad ki la bat ïa ka jingsynshar haduh 7 snem. 7 snem ki Midian ki synshar ïa ki khun Israel. Hapoh jong kine ki hynñiew tylli ki snem kaba ki khun Israel ki hap ha ka kti jong ka jingsynshar jong ki nongwei, ki nongshun. Ka la long ka snem jong ka jingpynshitom bad ka snem jong ka jingkordit thait ha ka jingim. Kine ki nong Midian ki la wan ban hiar thma ïa ki Israel ha ka por ba ki Israel ki dang dep ban bet ïa u symbai ha ki lyngkha ki jong ki. Da ka jingkyrmen bad ka jingkhmih lynti ba kin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingrep jingriang, ka trei ka ktah na ka bynta ka jingim ka jong ki. Dei ha kane ka por ba ki dang shong suk, dang dep trei dep ktah, dep bet ïa u symbai ka khyndew. Ki Midian ki la wan kiew bad ki la hiar thma ïa ki Israel. Bad kine ki nong Midian ki la pynjot lut ïa kita ki symbai ba dang dep bet ha ka khyndew. Ki la pynïap lut ïa ki jingri jingdup baroh kiba ki don. Ki la rong bad ki la lute lut ïa ki jingdon jingem ki jong ki baroh. Kumta ki khun Israel ki la don hapdeng ka jingkyrduh. Namar ïa u symbai ba dang shu dep bet ha ka khyndew la pynjot lut ïa ki. Ki la don ha ka jingkyrduh. Namar la pynïap lut ïa ki jingri jingdup ki jong ki baroh kiba ki ïoh jingmyntoi. Bad la maham ruh da kaba tyngeh ba ym bit mano mano ruh ban mih shabar Ban ïaid, ban ïeng, ban leit, ban wan, ban siew, ban tda. La khang ïa ki. Kumta baroh kine ki hynñiew tylli ki snem ki khun Israel ki hap ban shu pynrieh, hap shu rieh ïa lade. Ki tang shu lap khamtam lei lei kino kino ki khmat rangbah. Ki la kem, pynshitom bad pynïap ruh. Ym don mano mano ruh ban nud ban mih shabar. Ki kynthei ki khynnah ki la hap ban shu shong khop ha ïing namar ki sheptieng ïa kine ki sipai jong ki nong Midian kiba ïaid sharum shaneng. Ki tang shu lap, ki la kem. Kim lah shuh ban leit ïew leit hat, ban leit trei leit ktah. Dei ban shong khop ha ïing. Kumta ka la long ka jingkyrduh. Kyrduh ka bam ka dih. Ba ka la long kum ka nemsniew na ka bynta ki khun Israel. Baroh ki khun Israel ki don ha ka jingjynjar bad ka jingkordit haduh hynñiew snem. Pdeng jong kane ka jingjynjar, ka jingshitom bad ka jingkthang mynsiem, khun Israel ki la sngewthuh ïa la ki jingbakla bad ki jingleh ki jong ki. Ba kane kaei kaei kaba ngi hap, ngi ngat ha kane ka jingim, ka dei ka jingtynjuh ka jong U Blei. Ki la sngewthuh ïa ka jingbakla ba ki la leh lyndet ïa U Blei. Kumta ki la kylla kaba mut. Peit kitab Nongbishar lynnong ba 6, dkhot kaba 6. Ki khun Israel te ki la shipa eh na ka bynta ki Midian. Bad ki khun Israel ki la lynñiar ha U Trai. Ki la lynñiar ha U Trai. Haba ki la sngewthuh ïa la ka jong ka pop kaba ki leh. Haba ki la sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla kaba ki leh. Ki la kylla kaba mut. Ong ka ktien ka jong U Blei, ki la lynñiar. Ym tang ba ki shu pan map. Ym tang ba ki shu dem ki shu duwai. Ong ka ktien ka jong U Blei, ki la lynñiar ha U Trai. Para bangeit kiba ïeit, ïa ka jingim ka jong ngi, katno na pdeng jong ngi, hapdeng ka jingshipa, hapdeng ka jingtlot, hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingeh kiba ngi ïakynduh kane ka jingim, phi la ju lynñiar ne em ha khmat jong U Blei? Phi la ju dem khohsiew ne em ban dem ha khmat ka jong U Blei, ban lynñiar, ban jaw ki ummat na ka bynta ki pop kiba ngi leh? Khun Israel ki la lynñiar ha khmat jong U Blei. Bun sien ngi wad ïa U Trai tang ha ka por jong ki jingeh bad ki jingpynshitom, jingshitom, ngi kynmaw U Blei. Bun sien ka jingim ka jong ngi, tang ha ka por i jingeh, tang ha ka por i jingpang i jingshitom, Tang ha por i jingduk i jingkyrduh, tang i por kiba ngi ïakynduh ha ka jingim. Kynduh mawsiang ha ka jingim. Ngi kynmaw ïa U Blei. Ki khun Israel ruh, pdeng jong ka jingïakynduh jong ka jingjynjar jong ki, ki kynmaw ïa U Blei. Ki wad ïa U Blei. Ki lynñiar ha khmat jong U Blei. Hynrei U Jisu u ong, wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. To khot kyrpad ïa u katba u nang hajan. Wad phi ïa U Trai. Ym tang ha ki por jong ki jingeh, bad ki por jong ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngin phai ka lynnong kaba 6, dkhot 11 haduh 32. Ha kine ki bynta la ïathuh ïa ngi ba U Blei u la shah shkor ïa ka jinglynñiar jong ki Israel. U Blei u la shah shkor. Wat lada ki wad bakna ïa U Blei na ka por jong ki jingeh, hynrei U Blei uba dap da ka jingïeit, uba kynrei ka jingisynei, uba map ei, haba u peit na la ka jong ka khet, u ïohi ba ki dei ki khun ki lynñiar, ki jaw mat, ki pait ka dohnud na ka bynta la ki jong ki pop kiba u leh. Um shym phai lyndet noh ïa la ka jong ka khmat. Hynrei ong ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki. U la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki. U Blei u la shah shkor ïa ka jinglynñiar jong ki khun Israel. Bad na pdeng jong ki u la sei ïa uwei u shakri uba kordor jong U Blei. U la sei na pdeng jong ki ïa u Gideon uban mih shakhmat, uban ïeng na ka bynta jong U Blei, uban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, uban lum ïa ki khun Israel, uban teh song lang ïa ki kawei. La khot ïa u Gideon ban long u shakri jong U Blei. U Gideon, ka ïing ka jong u Gideon, u kpa jong u Gideon u dei uba mane blei thaw. Ba mane blei thaw. Hynrei namar ba u sheptieng ïa ki nong Midian, kumta u la pynrieh ïa u Gideon ha trai jong ka kper. U da pynshong ïa u Gideon ha trai jong uwei u dieng sning uba heh. U la pynrieh hangta, khnang ba ki Midian kin ym ïoh ban kem ïa u. Trai jong ka kper u la pynrieh. Bad haba la pynrieh ïa u ban un shong hangta, ym dei tang ba u shu shong, hynrei u ai bad ka kam ba un trei. Katba u dang shong rieh ha kduh jong ka kper ka jong u kpa, Gideon u trei bad ka kam da kaba u khem ïa ki umsoh. Te katba u dang shong hangta ban rieh ïa lade na ki Midian bad ban trei ïa i kam khem umsoh jong u, u angel jong U Trai u la wan hiar ha khmat jong u Gideon. Bad uta u angel uba phong da ki jaiñ kiba lieh naduh khlieh haduh kjat u la ïeng ha khmat jong u Gideon bad u la ong ïa u Gideon, Nongbishar 6 dkhot 12, 13 ka ong kumne. U Trai u don ryngkat bad me, u briew uba shynrang, bad men pyllait ïa ki Israel na ka kti jong ki nong Midian. Ong u angel ïa u Gideon, u Trai u don ryngkat bad me, u briew uba shynrang, men pyllait ïa ki Israel na ki kti jong ki nong Midian. Gideon haba u la ïohsngew ïa kata ka jingong ka jong uta u angel, u la ïasaid nia bad u. U Gideon um lah ban pdiang ïa kane ka jingong ka jong u angel. Hangta hangta hi um lah ban pdiang. Bad um shym pdiang hi ruh. Bad u Gideon u la ong ïa uta u angel, ap hangne haduh ba ngan da wan. Ap hangne haduh ba ngan da wan. Ta u angel u la ong, khie leit. Bad u Gideon u la mih nangta, u la leit sha la ka jong ka ïing. Bad la poi ïing, u la pynkhreh ïa ka syrwa doh. U la pynkhreh ïa ka syrwa doh. U la shet, u la ih kata ka syrwa doh. U la wan ïalam, u la wanrah ïa kata ha khmat jong u angel. Haba Gideon u la ïasaid bad uta u angel, kumno ngan leit ma nga ban pyllait? Nga nga dei u briew uba duk, uba rit tam ha ka ïing u kpa jong nga. Kumno ngan leit ban pyllait ma nga ïa kine ki khun Israel na ka kti jong ki nong Midian? Te haba u la wan phai ban ïakynduh bad u angel, u Gideon u la ong ïa uta u angel, lada U Trai u khot ïa nga ba ngan long u nongpyllait ïa ki khun Israel, nga dei ban ïohi ïa ka dak. Kwah ban ïohi ïa ka dak. Bad u la ong ïa uta u angel, peit ïane, ngan theh ïa kane ka syrwa doh bad ka doh halor jong une u mawsiang, ba ka ding kan mih na une u mawsiang bad kan thang ïa kata ka syrwa bad kata ka doh. Angel u la ong, to leh ïa kata. Uta u Gideon u la theh ïa kata ka syrwa bad ïa kata ka doh halor uta u mawsiang. Angel u la pyndei da u ding duh ïa uta u mawsiang. Ba kata ka ding ka la mih na uta u mawsiang, ka la thang ïa kata ka doh, ka la kjit ïa kata ka um syrwa kaba u theh hangta. Ka ding ka la thang ïa kata. U Gideon u ïohi ïa kata. Khyndiat u la sdang ban ngeit. Wat la katta ruh um pat da ngeit bha, um pat sngewskhem, um pat shaniah, u dang artatien. Bad haba u la ïohi kata ka kam ba kaba U Blei u leh ha khmat u Gideon, bad u Gideon u la ong ïa uta u angel, imat ka lah ban long kumta. Pat sngewskhem bha ha lade. Bad u la ong, sah bad nga. Bad sa kawei kaba ngan leh, ba ngan ïohi ïa ka dak ba U Blei u khot ïa nga ban pyllait ïa ki khun Israel. Gideon u la ong ïa uta u angel, peit, shibit mynmiet ngan buh ïa une u shñiuh langbrot halor jong utei u lum. Ka umjer kan hap baroh shi miet. Ki madan ki phlang kin jhieh da ka umjer. Hynrei une u shñiuh langbrot um dei ban jhieh. Angel u la ong, to leh ïa kata. Te ha kata ka miet u la buh uta u shñiuh langbrot hajrong jong uta u lum. U la wan hiar sha la ka jong ka ïing ban ap ïa ka miet baroh shi miet u la ap. Baroh shi miet ka umjer ka la hap. Dang step u la leit ban peit ïa kata ka shñiuh langbrot. Haba u ïaid ha kita ki phlang ki la jhieh da ka umjer. La kiew ïa ita i lum ba buh ïa uta u shñiuh langbrot, ki la jhieh da ka umjer. Ki jaiñ nangtei na kjat jong u ki la jhieh da ka umjer. Bad haba u la shim ïa uta u shñiuh langbrot, shi drop ruh ka umjer ka khlem hap ha uta u shñiuh langbrot. Ka tyrkhong raw raw. Khlem dei wat tang shi drop ruh. Bad haba u Gideon u ïohi ïa kata, sa khyndiat u la sdang ban kiew ïa ita i jingngeit. Sa khyndiat u sdang ban kiew ïa ita i jingngeit. Imat ka dei shisha mo? Wat la katta ruh um pat sngew skhem. Dang artatien. Ba u la ïohi kata ka kam ba kata ka shñiuh langbrot kaba u buh ka tyrkhong, kam dei umjer wat tang shi drop ruh. Bad u la ong biang ïa uta u angel, sa shisien ngan buh biang ïa une u shñiuh langbrot mynta ka miet ha une u lum. Ka umjer kan hap baroh shi miet. Kine ki madan ki phlang kiba don hangta kin rkhiang kin tyrkhong. Hynrei ka shñiuh langbrot kan jhieh da ka umjer. Angel u la ong, to leh ïa kata. Te kumta kata ka miet kaba ar u la buh ïa kata ka shñiuh langbrot halor jong uta u lum, u la wan phai sha ïing ban ap baroh shi miet. Dang step u la mih ban leit peit ïa kata ka shñiuh langbrot. Haba u ïaid ïa kata ka madan ban kiew uta u lum, ki phlang kiba don hangta ki khlem da jhieh, ki tyrkhong, ki rkhiang. Bad ynda ba u la shim ïa kata ka shñiuh langbrot, u lap ba kata ka shñiuh langbrot ka la jhieh. U la shim, u la kyrwait ba ka um ka la mih na uta u shñiuh langbrot. Bad dei hangta kaba pynlong ïa u Gideon ba un sngewthuh ka dei ka mon ka jong U Blei. U la pyndem ïa lade, u la pdiang da ka jingsngewrit bad u la kohnguh ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei. Kumta u la wan ha khmat jong U Blei ban leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa u ban leh. Te u Gideon haba u la wan ha khmat jong U Blei, u la pyndem ïa lade. A Trai. A Trai. Kaei kaba me kwah ïa nga ba ngan leh? U la duwai. Ba uta u angel u la leit noh. Mynta sah sa tang u Gideon bad U Blei. U la ïakren bad U Blei ha ka jingduwai. Gideon u la pyndem bad kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Gideon lem bad ki paidbah dang step shuwa ban shai ka bneng. Ki la sher dara ha ka pukri u Herod. Katba ki nong Midian ki don shaphang shatei na ki hajan u lum Moreh ha ka them. U la ïalam lut ïa kita ki paidbah Israel baroh, ki khmat shynrang baroh, ki khun Israel ban long ki shipai ban ïaleh ïa ki nong Midian. Ki la sher dara ha uta u lum Moreh. Te haba ki la don hangta, u la duwai ha khmat jong U Blei bad u la ong ïa U Blei, A Trai, kumno ngan leit ban ïaleh bad kita ki nong Midian kiba sher dara hangtei ha them? Ha kaba ki shipai jong ki nong Midian ki long kum ki puit kiba dem ha ki jaka phlang, ki bym lah shuh ban ñiew ïa ki. Ka jingbun haduh katta. Ym lah shuh ban ñiew ïa kine ki shipai jong ki nong Midian. Hynrei haba u Gideon u peit ïa la ki jong ki shipai kiba u don ban ïaleh bad kita ki nong Midian ki bym lah shuh ban ñiew ïa ka jingdon jong ki, u la noh mynsiem, u la duh jingkyrmen. Bad hangta hi ba U Blei u ïohi ïa u Gideon ba u la noh mynsiem bad duh jingkyrmen, kumno ngan leit ban ïaleh, nga don tang kine ki shipai ki jong nga bad kita ki nong Midian ki bym lah shuh ban ñiew ïa ki. Hynrei U Blei u la ong ïa u Gideon, Gideon, ñiew katno ngut ki shipai jong me ki don. Ñiew ïa ki. Katno ngut ki shipai jong me ki don. Gideon haba u la leit ban ñiew ïa ki shipai la jong ki shipai Israel, baroh la ïameh lut. Ki khmat rangbah baroh jong ki Israel, khmat samla baroh jong ki Israel ki la ïameh lut. Da ba la ñiew ïa ki, ki don 32,000 ngut. 32,000 ngut. Yn ïaleh bad kita ki shipai ki bym lah ñiew kum ki puit kiba dem ha ki jaka phlang. Ba sheptieng um nud ban leh ei ei hangta. Kumta u la wan ha khmat jong U Blei, u la dem khohsiew, u la duwai, A Trai, u ong, ki shipai ki jong nga ki don tang 32,000 ngut. Kumno ngan leit ban ïaleh bad ki nong Midian ki bym lah shuh ban ñiew ïa ki? Tang 32,000 ngut. Hynrei U Blei u la jubab ïa u Gideon, u la ong, Gideon, 32,000 ngut ki la bun than, u ong. 32,000 ngut ki la bun palat ban ïaleh ïa ki nong Midian. Hangta lei lei ka la nang pynnoh mynsiem ïa u Gideon. Te U Blei u la ong ïa u Gideon, leit sha kine ki 32,000 ngut ki shipai jong me, ong ïa ki, Lada don mano mano na pdeng jong phi ki sipai kiba sheptieng, kiba khawpud, kiba tieng eit, ki bym nud ban leit ban ïaleh ïa ki nong Midian, sngewbha ban rah kti ban leit phai noh sha ïing. Te u la leit ha kine ki 32,000 ngut, u la ong ïa ki, O ki sipai ki jong nga, lada don mano mano na pdeng jong phi kiba sheptieng, kiba khawpud, ki bym nud ban leit ban ïaleh ïa ki nong Midian, sngewbha ban leit phai noh sha ïing. 32,000 ngut ki don. Ong ka ktien ka jong U Blei, 22,000 ngut ki leit phai noh, ki long sipai kiba khawpud, kiba tieng eit, ki bym nud ban leit ban ïaleh ïa ki nong Midian. Na ka 32,000 ngut, 22,000 ngut ki rah kti ban leit phai noh sha ïing. Kumta u Gideon ruh u la phah noh ïa ki ban leit phai sha ïing. Sah sa katno ngut? 10,000. Na ka 32,000 ngut, sah sa tang 10,000 ngut. Gideon u la noh mynsiem. U la noh mynsiem. Leh kumno? 10,000 ngut ngi ïaleh bad kito kiba kum ki puit ki bym lah ban ñiew, bym lah long. Te sa shisien u la wan biang ha khmat jong U Blei, u la dem khohsiew, u la duwai ïa U Blei, bad u la ïathuh, A Trai, u ong, mynta ki sipai jong nga ki don sa tang 10,000 ngut, ngan leh kumno ban ïaleh ïa ki nong Midian? Hynrei U Blei u la jubab ïa u Gideon, u la ong ruh kumjuh, Gideon, 10,000 ngut ruh ki dang bun than, u ong. Sngap. 10,000 ngut ki dang bun palat ban ïaleh ïa ki nong Midian. Gideon u la duh jingkyrmen kum u briew. Kumno kein ka lah ban long? Kumta U Blei u la ong ïa u Gideon, Gideon, lashai dang step men ïalam ïa kine ki 10,000 ki sipai ki jong me harud jong kata ka wah. Ynda la poi hangta harud jong kane ka wah, men hukum ïa ki ba kin dih ïa kata ka um na kata ka wah. Ynda ba ki la ïa poi hangta, u Gideon u la hukum ïa kita ki 10,000 ngut ki sipai, u la ong, khie leit mynta baroh 10,000 ngut, dih ïa kata ka um na kata ka wah. Kumta baroh ki sipai ki la ïa mareh ban ïa dih ïa kata ka um. Don na pdeng jong ki kiba tong ïa ka um da ka kti, ki dih ïa ka shyntur. Don na pdeng jong ki kiba dem da pyllup ha madan, ki jliah ïa ka um kumba jliah um ksew. Ba U Blei u ong, men buh kyrpang tang ïa kita kiba jliah ïa ka um kumba jliah um u ksew. Men buh kyrpang ïa ki. Te ynda haba u Gideon u la peit, u la ñiew ïa kita ki sipai kiba dih um da ka kti bad kiba jliah da u thylliej, na ki 10,000 ngut, tang 300 ngut kiba jliah da u thylliej kumba dih um u ksew. Tang 300 ngut. Te haba u Gideon u la lum ïa kita ki 300 ngut kiba jliah ïa ka um kumba jliah u ksew, u la buh kyrpang ïa ki, bad u la ong ïa kita ki 7,000 pat kiba dih um da ka kti ba kin leit noh sha ïing. U la beh noh ïa ki, khie leit noh sha ïing. Bad U Trai u la ong ïa u Gideon, da kita ki 300 kiba jliah ngan pynim ïa phi. Ngam tip ngi hangne ngi don ne em 300 ngut. La tam hi tharai. 300, ngan pynim ïa phi. Te naba kita kiwei kiba dih um da ka kti ki la leit phai noh. U la lum ïa kita ki 300 shi jaka. Bad U Blei u la ong ha u Gideon, da kine ki 300 kiba jliah ngan pynim ïa phi. U Blei u la ong ïa u Gideon, phiah ïa kine ki 300 ngut ha ki lai bynta. Kumta u Gideon u la phiah ïa kita mar 100 ngut kawei ka group, lai tylli ki group. La phiah lai tylli ki group, mar mar 100 kawei ka group. Bad u la ong ïa ki, ïa u Gideon, ai ha ki ba kin bat ïa ka turoi, ïa ka kti kamon, bad ïa ka dongmusa kaba tap da u khra ka kti kadiang. Bad shibit mynmiet men leit ban pynshong ïa kine ki 300 ngut, lai tylli ki group, ha ki lai tylli ki dong jong kita ki lum ba sher dara ki nong Midian. Bad U Blei u la ong ïa u Gideon, bad ma me pat, ha ka por shiteng synñia, men put ïa ka turoi, bad kine ki 300 tylli, ki 300 ngut ki, ha la ki jong ki jong ki dong kiba ki shong, ha kajuh ka por kin ïa put lang ïa ka turoi ban pynsawa ha kata ka shiteng synñia jong ka miet. Bad ynda haba ki la put ïa kata ka turoi, kin pynpait ïa kita ki khra kiba tap ïa ki dongmusa, bad tbeh ïa ka ding hangta. U Gideon u la leh kumta kumba U Blei u la bthah ïa u, u la pynshong ïa kita baroh ha kata ka miet shiteng synñia, u la pynshong ïa kine ki lai tylli ki dong. Ba u Gideon ruh u la ap ïa ka por ka jong U Blei. Te ynda haba ki la ïa don hangta, Gideon u la ap thik ïa ka por. Ha ka por shiteng synñia, dang ka jingdum, ka jingkynjah bad ka jinglynñiar jong ka miet, baroh ki nong Midian ki la ïa ïohthiah lyngngai ha la ki jong ki dara ki jong ki. Kim poi pyrkhat ei ei ha kata ka miet kaban jia. Baroh ki la ïa ïohthiah lyngngai. Hamar ka por shiteng synñia u Gideon u la put ïa ka turoi. Kine baroh 300 ngut na ki lai tylli ki dong ki la ïa put lang ïa ka turoi bad la pynsawa. Bad kata ka jingsawa jong ka turoi ka la hap, ka la hiar ha kata ka them ba sher dara ki nong Midian. Nong Midian ki la ïa kyndit naba ïohthiah. Haba ki ïohsngew ïa kata ka jingsawa, ki la ïa kyndit naba ïohthiah, ki la ïa khie ruma na jingthiah, ki la ïa phet, ki la ïa heh, ki la ïa ïaid, ki la ïa mareh para ma ki, ki la ïa tyngkhuh, ki la ïa lymbuk. Bad katba ki dang put ïa kata ka turoi, la pynpait ïa kita ki khra kiba tap ïa ka dongmusa. Bad ki la tbeh ka ding, ka ding ka la meh. Bad kata ka jingmeh jong kita ki ding na ki lai tylli ki dong ka la pharang, ka la shat ha kata ka them ba ri ba sher dara ki nong Midian. Ka turoi ka sawa, ka ding na ki dongmusa ka thaba. Ki nong Midian ki la ïa khie ruma naba thiah, ki la ïa mareh, ki la ïa phet, ki la ïa pyrta. Ngi la shah ker kut, ngi la shah ker kut. Hangta hi baroh ki nong Midian ki la ïa mih, ki la ïa leit, ki la ïa phet nangta da ka jingsheptieng. Ki la ïa mynsaw para ma ki ïa ka jingïalymbub, ka jingïatyngkhuh, ka jingïamareh hapdeng ka jingdum. Da ka jingsheptieng ki la ïa phet nangta ban leit sha la ka jong ka jaka. Ki la ïehnoh ïa ka ri Israel. Da ka jingsheptieng ki la phet. Kane ka dei ka thma kaba khlem atiar, khlem ïa umsnam, ki ïoh ïa ka jingjop. Kane ka dei ka thma kaba khlem atiar bad khlem da ïa umsnam. Ngi lah ban ong ba kane ka dei kata ka non-violent direct action. Jingïaleh kaba khlem ïa umsnam. Nga la long u dkhot jong ka NVDA, Non-Violent Direct Action, ka por ïaleh Hill State. Khlem ïa umsnam ngi ïoh ïa ka state. Kane ka dei ka thma ka jong U Trai, kumba ka ktien ka jong U Blei u ong, ka thma ka dei ka jong nga, ka kput ka dei ka jong nga, ong U Blei. Khun Israel ki ïoh ïa ka jingjop. Haba u Gideon u la leh thik kumba U Blei u la bthah, ha kata ka miet ka la long ka jingjop kaba khraw. Khun Israel ki la ïa mih, ki la ïa risa, ki la ïa rynsied, ki la ïa roh, ki la ïa ainguh ïa U Blei namar ka jingjop kaba don burom. Para bangeit kiba ïeit, ngi ainguh ïa U Blei ba ka balang ka ïeng haduh kane ka khyllipmat khlem da ïa umsnam. Ngi la ïoh shongsuk palat. Kiwei kiwei ki balang hangne ha ri India jong ngi, wat shabar ruh kumjuh, ki hap ban mad ïa kata ka jingeh, ka jingïaleh. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba u ai ha ngi kum ka balang ba ngin shongsuk, namar ka jingïoh shongsuk ka jong ngi ka pynlong pynban ïa ngi ban shim kabu ïa kiei kiei. Bun na pdeng jong ngi ngim da don eh kata ka mynsiem ban shakri ïa U Blei. Te khyndiat ngin ïa peit ïa kine ki lai tylli kiei kiei kiba U Blei u ai ïa u Gideon. Ka turoi. Kaei kane ka turoi? Ka turoi ka dei ka jingput. Bad ka sur jong ka ka long kaba bang, kaba thiang, kaba sngewtynnat, kaba pynum mynsiem. Nga kynmaw kawei ka jingïaseng hangtei ha Chennai kaba nga leit. Shuwa ban sdang ka jingïaseng ka don ka praise and worship lane ka jingrwai rhem mynsiem kumba ngi leh ma ngi mynta. Bad shuwa ban kut kata ka jingrwai pynrhem mynsiem, nangne na lyndet jong ka pulpit, kawei na kamon kawei na kadiang, ki don arngut ki briew kiba put ïa ka turoi. Shuwa ban kut kata ka jingrwai rhem mynsiem, ki put ïa kata ka turoi, ïa katu ka jingrwai, Sipai jong U Jisu ryntih baroh lang. Put ïa kata ka sur, ba kata ka sur ka long kaba jem, kaba sngewhun, kaba long myllung, bad kaba ktah ïa ka dohnud jong ki briew baroh. Ka sur jong ka turoi ka lah ban pynpait wat ïa ki dohnud maw ruh. Te ki para bangeit kiba ïeit, ngim dei ba ngin shu shongsuk ha ka Seion, ong U Trai, shukor dit kita kiba shongsuk ha ka Seion. Ka kamram ka jong nga, jong U Blei. Ka kamram jong ka balang ka dei ba ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban put ïa ka turoi jong ka gospel. Put ïa ka turoi jong ka gospel hangno hangno haba ngi phi don. Phi don ha skul, phi don ha college, phi don ha office, phi don ha ïew, phi don ha surok, phi don ha dukan. Kynmaw ban put ïa ka turoi jong ka gospel. Ba ka long ka hukum kaba U Trai Jisu u la hukum ïa ngi iwei pa iwei. Bad dei namar kata ba u Apostol Paul u ong, ai ba ka jingim jong phi kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Kane keiñ ka gospel kaba khraw tam kaba ngi dei ban ai sha ka pyrthei. U khra uba tap ïa ka dongmusa. Uei une u khra? Une u khra uba tap ïa ka dongmusa ba ka ding kan ym meh. Ba ka ding kan ym meh. Une u khra u ïeng na ka bynta ki kynroh jong ka jingdum kiba tap ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Kine ki dei ki kynroh jong ka jingdum. Ngi im ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta ba ki kynroh jong ka jingdum, ki kynroh jong u Soitan, ki kynroh jong ka pyrthei ki ker. Ba ngin ym lah ban ïaid shaphrang. Hynrei ka ktien ka jong U Blei kumba u Gideon u ong, pynpait ïa ki khra. Ka jingim ka jong ngi ruh ha kine ki sngi, haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh, haba ngi ïakynduh ïa ki eriong, haba ngi ïakynduh ïa ki jingpang ki jingshitom, haba ngi ïakynduh ïa ki jingdum, kiba long ki kynroh kiba ker ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, ka ong ïa ki, pynpait ïa ki. Pynpra ïa ki. Te kaba phi pyndem ïa lade, phi aiti ïa lade tang ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Thom ïa ki kut jong ka jingdum. Pynpra ïa ki. Ka dongmusa. Haba la pynpait ïa kita ki khra kiba tap ïa ka dongmusa, ka mih ka ding. Bad ka dongmusa ka la pynthaba ïa ki nongshun na kata ka them. Mynta te ngim ju kham ïohi shuh i dongmusa. Hynrei ki por mynshuwa ba ngi dang ïa khynnah te, ka dongmusa ka long kaba donkam eh ha ka por mynmiet. Leit shano shano ngi rah da ka dongmusa. Te kane ka dongmusa ka ïeng na ka bynta ka jingshai ka burom ka jong U Blei. Ka ïeng na ka bynta ka burom ka jingshai ka jong U Blei. Ngi ki khun jong U Blei, ngi long ne em ka dongmusa jong ka jingim? Trai Jisu u ong ïa kaba nga la pule mynne kaba sdang. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew. Long ne em ka jingshai, ne ngi long pynban ka jingdum? Namar kata, kane ka khubor ka khot ïa ngi. Kum ka balang ngin put ïa ka turoi jong ka gospel, ngin pynpra ïa ki kynroh jong ka jingdum, bad ngin long ka jingshai. Phi, Jisu khlem shym, um shym ong nga, u ong phi, kaba mut ïa nga bad ïa phi. Phi, phi long ka jingshai jong ka pyrthei. To pynshai ïa kata ka jingshai jong phi ha khmat ki briew baroh. To U Blei un kyrkhu ïa ngi namar ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng. ba me la ïalam ïa ngi kane ka por kaba ki khun jong me ki sngap, ki ïohsngew, ki shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Kren, A Trai. Kren ha ngi iwei pa iwei, ha kaba ngin mih nangne, ngin mih ryngkat bad ka jingshem mynsiem kaba thymmai, ngin mih ryngkat bad ka bor ka jong me, kum ki khun kiba me la siewspah da ka snam ka jong me. Kyrkhu ïa kane ka jingïaseng kaba ngi ïoh, bad ïarap ko Kynrad ba ïeit, ba kiei kiei baroh kiba ngi la pyndep ha kane ka por kin long kiba la kyrkhu bad kiba la sleh da ka bor Blei ka jong me. Pyllait ruh ïa ngi nangne da ki jingkyrkhu ki jong me ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Te ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kaba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 229. 229, to ïeng ïa shah sha U Jisu, phi shipai syiem bneng. To kaweh ïa ka lama, to rah rukom shaneng. Na jingjop sha ka jingjop, lypa ïa pom un lam. Ki nongshun jong u baroh sha jingjot kin ïa ngam. Ba hadien jong kane ka jingrwai nga da kyrpad ïa i Tymmen Basan P.S. Kharnaior ba in sngewbha ban pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu pynwai. To ïeng ïa shah sha U Jisu, phi shipai syiem bneng. To kaweh ïa ka lama, to rah rukom shaneng. Na jingjop sha ka jingjop, lypa ïa pom un lam. Ki nongshun jong u baroh sha jingjot kin ïa ngam. To ïeng ïa shah sha U Jisu, ka turoi ka la jam. Shaphrang ka jur ka thuma, ïa tur ïa pom u lam. Ïa kiba khlaiñ to ïeng To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit na ka bynta ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi naduh kaba sdang haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ainguh khamtam Kynrad ba ïeit ba me la pynsngew ïa ngi ïa ka khubor kaba im ka jong me lyngba u shakri u jong me, kaba khot ïa ngi iwei pa iwei Trai ba ngin ym long kita ki Khristan kiba shongsuk ha Sion. Hynrei Trai me kwah ïa ngi Trai ba ngin mareh shane bad shatai ban rah ïa ka khubor jong ka jingshai jong ka gospel ka jong me. Ba kiwei kin ong Trai kumba u Isaïah u ong, kano ka long kaba itynnad ki kjat jong kita kiba wanrah ïa ka khubor kaba bha. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei Trai namar kata ba kane ka khubor kan shon shap ïa ki dohnud jong ngi, ba ngin long ka jingshai ïa ka pyrthei. Trai ngi duwai ha khmat jong me ha kane ka por. Kyrpang eh na ka bynta la u jong u shakri pastor ko Trai ba ïeit. Me la kyrkhu ïa i Trai ba ïeit ba me la ïalam ïa i lyngba ka jingshakri kaba kordor kaba i la ai A Trai ïa ki kam ïa ka jong ka balang ko Trai hapoh ka Synod. Blei ba ïeit i la lah ban pyndep ïa ka jingshakri ka jong i Trai. Hynrei Kynrad ngi ainguh ba me nang pynlah ïa i kumne kumba i long. Ngi duwai ba me nang kyrkhu ïa i A Trai. Me nang long ryngkat bad i ba i nang lah ban ai ïa ka khubor bad ba i nang lah ban pyndon burom ïa me A Trai ha ki jaka kiba pher bapher, ïa kiba me mon ko Trai ban pynïeng ïa i kum u sakhi uba im jong me. Blei ba ïeit nang ai ïa ka met kaba koit kaba khia. Nang ri nang sumar nang ïalam ïa i ko Trai ba ïeit. Ba i nang lah Trai Jisu ban long ka jingkyrmen ïa ka burom ka jong me ha ki por kiban dang wan. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei Trai lyngba kane ka por. Sngew ïa ka bynguh jong ngi, map ïa ki pop ki ryngkang ki mynsiem. Namar ka kyrteng jong u Jisu ngi pan ngi dem ïa kine baroh. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me A U Blei, pyllait ïa ngi na kane ka por da jingkyrkhu kiba kynsai ïa ka jong me. Da kaba ai ruh ba ka jingai ei kaba dap biang kaba dap kyrhai ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi Jisu Khrist, ka jingngeit ba kaba phylla kaba mayan kaba nylla ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, lem bad ka jingsyllok kaba pynshait bor, kaba pynthymmai bor, kaba pynkhlaiñ bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine ki jingkyrkhu jong ki lai uwei U Blei ba im bad ba shisha kin shong ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba ïeng ha kane ka por. Long ryngkat khamtam bad kane ka khubor kaba ngi la ïohsngew. Long ryngkat bad kita kiba mane kiba shakri ïa me ha ka ri bad kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.